พี่เตลาได้ฮอกบะอองอีเมคาจังงีบะพี่ได้อยู่บิดกันเทพี่กันงาบิดกันเทtapi rapi bitin ram. Pilat pon le syai baron kan hiling jongi. Henry ngan lek kum no kan. Habana duk kis ngin kong. Ngalak dek pediang ya sembai ubah pilabat. Umat jap terkhongru kan. Haba umdai tu sembai banga tidak kapisa. Udai sembai banga syue Ngalak bangan bet hama lagi keper ke bedang laj. Sale ayu. Kubeli pi baro di mentang mod ben pentip si pi bahaya ka film ning Mazang bat pen ini kong hapo rambrai. Tikum tanga khot ngawer ya pi baro ki paj ba jo ka than rambrai. So bhabon ajing ka shan ba wan sakhila ki jong ki khmadi ka ka film. Te ka film ning mazang ban pen I haga lai tarik November hajar pulai. Bat ka por ban pen I ka film ka don hadu sau show kata ka show bani kong 10 baje. Ka show ka ba 10 baje. Bat ka show ka balai sau baje. Bat ka show ka ba khadu kata ka show ka ba sau pen I ka nyo baje. Kum tanga khot ngawer pi ki paj ba jo ka than rambai so bhabon one page ka ka film bat ni ru hakate ka sninya don lang kilang chimbenta jo ka film ling ka ba pet na shu pi ba hakate ka sni ka don ru ka lucky draw ka bala penya da ka shnong rambrai pila ban yo ka tv ka mobile phone android bat usiring ko ba he ba ka dot ticket jo ka tv kan long live puding ka dot ticket jo ka mobile phone ka long puding bat ka dot ticket jong usiring ko ubah ha hitip kat no si potingka kum tanga khot ngawer pi sung bhawan wan thet yakine ki tiket hakate kasni tikum tanga khot ngawer pi sung bhayawan namar pila ban yo shibun ki jing mentoy na kane ka film ning bat kum juro ya ka lucky draw te tangkini kintin bakhendiat kuble shibun kuble shajar no